Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ki arngut ki Myntri ki bedang shusha penhiar shuki kata uba Lyngdoh na UDP bat kong Ampareen Lyngdoh na NPP kim shimlawan poi Ïingsah ulat gejela hakapor san beje janmiet jong khandu tarik menta ubenai nak benta ban sakhilang habaki prangut ki MLA ki lalet bam Smai kum ki Myntri bathamai hak Sorkar MDA2 katba ki hendrungut ki Myntri ki bedang sha penhiar shuki kata uba kermenshila na UDP ba Shakliar Wajri na HSPDP ba Elhek na BJP ba Coming One Ambon na NPP rakam sangma ba 80 Mondal na NPP kilawan lang ban sakhi habaki para MLA kilabam Smai kum ki Myntri Sorkar ki bathamai ki prangut ki Myntri ki badab bam Smai kilong uba met ba Lyngdoh bat ba lakmen rembui na UDP ba welat mi ki shila ba sost na sotun Timothy Shira branding sangma na NPP ba Methodist Dakhar na motion road bat sanbor shulai naga BJP habakinong thok khubor kilayo banekran bat uba met ba Lyngdoh ubadiru president ga UDP ulong bakajing bompoi uba Lyngdoh kadinamar ubun kam ban pendap yaki kam ha office katba ka kong Ampareen Lyngdoh kam shimlawan shiying ulat kajila kadinamar kale Delhi ban pendap yaki kam jongka bat ki bahying hasam kani kejinglet Delhi ka kong Ampareen Lyngdoh kadai kabalayo bala pelat ha Facebook bakala shundur lang bat ki bahying bat unong ya saj an Usalman Khurshid ki khubor ki thu hadien begini ki prangut kilabam Smai kum ki Myntri rang ba kajila ukan rat ki sama un sabate ki tanat rekam